Nyangu yu blay haganega por idang sios ngau ya ka ginseng bau Jesu usha sitam usaya phalor geding pna bat menta nge phan ga kten ga jong blay ka bat pen kan mau yingi sapang ka jing me pat ka gospel jong yonis kalonong ka ba arpho ka de khot ka ba khandai ngin pule haganega por arpho yonis ka de khot ka ba khandai namar kimpat syam la sempang ya ka jingtho baka day ya u ban mipat na ki ba yap namar kimpat syam la syam ya ka jingtho namar kimpat syam la sempang ya ka jingtho baka day ya u ban mipat na ki ba yap hang ni kektin ke jong blay ke kren ya ka ne ka mat bat ka phang da ka baong namar kimpat syam la sempang ya ka jingtho baka day u ban mipat na ki bayap ka khubor hagane ka por menta ka bingin yo ban yaslok ka jing bom sempang ya ka jing mipat u Jesu ka jing mipat na ki bayap ka long ka ka ba phla hadu kata namar bakam ju jia hakane ka pateng ben reu jongi tang ha ka por u Elisha ka kten ka jong blay ka thoyengi onda la yap u Elisha kila tap yo te ha kitegi por kala don ka por ba kila leg bread yaw breu bala yap hakata ka jaka kabala tap yo Elisha kumno ula let tengko haka sieng jong Elisha bat utau breu ubala empat bat ula yang jot dalaki kejat ka kita baar gisim kala nong ka bakat lai adekot ka baar pro way kaya tu yakane ka jingjia haka poru Jesu daitang u Lazarus ubala mipat na ka jingtap Yohanes kala nong ka bakat way ka dekat ka basaw husaw ka baong baru tau balayap ula mino ka jingkli balay ka don ka jing bom sempang ya ka jing mipat kat kum ka jing ong jong Jesu Matius khalai kat ar lo nong ka dekat ka balai uteu la ong haki phim ju pule ka bau David ula le man bau la tngan haka gospel Matius arpu ar kal nong ka dekat ka arpu khandai u Jesu ong bat penram ya ki Pharisi bat Sadusi namar kila tenju yau Jesu ba ukren syapang ka jing mipat ki Sadusi kila keli yau Jesu da ka batenju yau haka gospel Matius arpu ar kala nong ka dekat ka arpu lai hadu lai pu ar ki ong yau Jesu kum ka way ka jing tenju ki ong yau Jesu don nyawut sipara te ubaswa ula songkurim ya ka way ka briu Henry utaw benengkong ulayab no barhadin balayab no benengkong ula simno ubaar parhadin gatau taru ulayab no kumta iway din iway baro anyo ngut kila yap no
hakabakut katakakan teru kalayap. Kanlong katengah jongno hakapor kajing mipat kane kalong kajing keli kabat tenju yo Jisu. Jisu ong yaki. Phe bakala phim tip ya kajing tho. Lamni ya kabor ublay na bahaka jing mipat kim ya syong kurim syu. Kilong kum ki angel ublay habneng. Kalong kabas ngau pla kisenran rangba u Jisu kim shempang ya ki jingtho bau Jisu uday ban yap bat ban mi pat u Jisu yau ba sham lapun nau sembai briu Henry balapun ya u dau mensim bakut sham la shem ya kabapot ong kektin ka jong blay. Laya thulapa ya ka jing mipat na do kinoy thulpa hadu u Jisu hi ula det ban kren ba unsa mipat ka kitab u Daniel kal nong ka bakhat ar ka dekhot ka baar ka ong kumni. Bat bon na kita ke bayo thia ha ka daumet ka khandau kin kendit ki wei sa ka jing im bom jukut bat ki wei pat sha ka jing la ran bat ka jing ja buram bom jukut ka jing bom sem phang ya ka jing mi pat ka long ka bas new kita ki bom nyau kor ki ba eben ki bom kit khia ban prakhat ka ka jing mi pat bat kita ki ba artatin ki long kum ki bom nget kalong kabaya lam yalade sha kajing bom nget sundan ki bom nget ya kajing mipat kin long hi ki ba len ya kajing long Kristan kabasisha wapostol Paul wong lada phim nget ya kajing mipat kajing nget jong pi kalong kabathala phi dangsa hagi pop jong pi menengkong ki korin khat san galonong ka dekat kebakan nyo ladangim don ka jingkerman ha ka jingmipat ngilong ki bakor ditam na ki breu baro menengkong korin khat san khat khandai ka kren ya kata ha ka long breu man breu wat ki senran ki bau Jisu ula pensngau ye ki baun samipat haga balai kasni ki dang thap klet kisenran rangba Henry ki kin teite kim yo thia yo demsu bakik milenti ya ka step jong ka jimipat dang step dang dum klem septing kila leg daka jislur wat la kilong ki riu kentei ki leg daka jislur daka man sem ka basngeu kia kampalat banyi ki rangba kaman sem jong kineki riu kentei ki balong ki long kemi ka jingpen kan mau bar ai buram ya ka jimipat ka day ka buram jong blay na bom jukut ka baula don ka jing temu na ka benta jongi ki briu tung ini kren ya ka bor ka jimipat ka baula temu na ka benta jong ki briu ka sitis ki rom Rewle nong katakat ke basau ke baong kumni bakat kumbalapin mipat yau kres na kibayap daka buram ke jong pa kum tamangiru ngenyayat hakajing tmai jong kajing im kabor jong kajing mipat na kibayap kam day baki nong yap hi
kidang kabor ban mipat. Ubayap ula de ban pot kat kum gajing bu bet jong ublay ya kibriu. Henry kane ka theo sa ka jinglong bakan jaman sim. Kabau blay ulat mu ban penwan ye kibriu jong ka pertay. Siya man sim bandon ka jede baim bat ublay hakane ka pertay. Kamat ka banengkong kaburam jong pa haka jing mepat. Nginya pai siya met ubriu. Hadin bagam sim kalam mino na ubriu haka jing yap. Kamet kamlong shu kalapot. Ya kamet u Jisu latau katpang. Sham lapun yu Jisu daga bor kabanau briu. Ke Gospel Matius iwekat praga yato yangi. Habaka Mary baru Joseph kimpat yashem. Lapau ba kalapun kun ken now munsim bakot. Katakaday ka bor bat ka buram ka jang ublay. Kabaw labo. Kalong ka paplatam ka bangju jiam meno day tang hau khon jong blay ubala sle ubala kerko wapstal pol ong kaban kong ki korin kat sandal nong kat ka balai po prang nreu blay u ai hau ka met kat kumba usngeu bhahi kane ka long ka jingbu bet ka jong blay nakamta u Jisu u khon bamarway jong blay. Kabaar. Kaburam jong blay. Lapan pau haki angel ki jong u. Kisi pae bat kinong sa narpna yaw Jisu. Kilas ngeus kembha. Namaru pilat ula ay ka bori kiban pens kem yaw maukang. Bat kila aps kem baharu. Henry ki nong up. Kilak yu bat kilalong kum kiba yap yeroyo try. Kimla le shu namar wa ngel try lawan hier na beneng. Ula pentel luno yaw tau maukang yero yaw try. Matius atau pra kadekot kabaar. Kabalay. Kaburam bat kabor bala penkup bor ya ki kantay. Kakmat briu haka jisisha kamla ban pek persya ya ka leili namar ka bor jong blay ka tengshan na kakmat jong u angel jong blay wala wan ban pentelun yaw maukang Hakaba nagataga daw gisipay kilak yu bat kila yabler. Lam daw blay ay ka bori kikintay ka bakerpang. Kiru kin jen nala kiyo bat kum banlong kum gibayabhi. Kiroyo try. Daw blay unpen ko bori kikintay barbor. Bakin long slur ban kit kia. Ya ka met jong Jisu kabalong kabalang ka met jong Krisken. Wangel la kren hakikentay to what septing P na banga tip P ba piwat ya u Jisu yaw balasa narpna don hangni ula mipat yeroyo try kokilok baro tongin keli yalade marway hato ngila sempang neem kamut ayu hangi bau Jisu lami pat namar jongi wapstol Paul plada lade ya kajing snautu ya kajing sempang ya kajing mepat utrai Jisu ukren ya kini kentin haka city ki Rome pralanong kadekat ka basipau katway ka baongkom ni mre la daw tau mansim ubala penmipat
yau Jesu na ke bayap u shong sa hapo jompi u ta bala penmi pat yau Chris na ke bayap on pelong emro ya ki met bayap jompi dau tau men sim jong u ba shong sa hapo jompi amen pin long ki ba sempang ya ka jimi pat u tra Jesu de habau men semu don hanya hapi uba ngelawat bat ngelasem uba lawat yang ngiru uba la pentelat mai ya ka jing em jong pi jonga ban snau tu bangi long ki nong pop mensua bat menta ngela ai tilut pila ai tilut how try Jesu la long kumusol halanti Damaskus uba long unoyela persya yau Jesu Henry uble ula kta ya uda ka boru mensim ula yo ka jing pentelat mai bat ula long u Kristan uba shisha ngakot yangi langi we baro tongin ngau tu tongin sempang ya ka bor jong ka jimi pat amen bat amen ya royal try nang penim jongi ubala kloy ban yap na mal jong ka pratehi bat ubala mi pat da ka bor ubala long sok nang kong jong ka jimi pat ya ke bangai baro to tram kerku nagam taga buram ga jong amen.